Hi guys, te kane khubor shaphang ki thei samla, wat ju tieng ban ai number phone ïa ki rang tyrwa, ki pan number phone ym dei ba kwah ban leh samla ïa phi, hynrei ki pan number phone tang ban ïoh peit ïa ki status jong phi. Hello viewers and subscribers, welcome to my YouTube channel, that is Jupiter Linked. Hi guys, te kane khubor shaphang ki thei samla, wat ju tieng ban ai number phone ïa ki rang tyrwa, ki pan number phone ym dei ba kwah ban leh samla ïa phi, hynrei ki pan number phone tang ban ïoh peit ïa ki status jong phi. Te wat ju sngewthuh bakla ha ka por ba nyngkong ki text bha, hadien kam text shuh, te sngewthuh ïa kata ba ki shu pan tang ban peit status jong phi, ym dei ba kwah leh samla ïa phi. Lada kwah ban leh samla ïa phi, ki la wan pan direct na ïing na mei pa. Te tang kumta, khublei shibun, bye bye guys.